Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. U General Secretary jongka United Democratic Party u Dr. Jemino Mautho ulaong bakipad ba menta ka kenti kila paikmat sya kaseng UDP namar bakila nya la jlep hishon ya kaseng Congress bat ya ki rukom trekam jongka seng NPP kabayalam ya ka sorkar hapok jela. U Dr. Jemino ula keren yakini ke kentian ha jingpli ya ka office trekam jongka UDP Youth Wing ha umsning Ribhoi District ha bala sekhi lang da president jongka UDP Ribhoi uba Donbok Khmdait u working president ka UDP uba Alan 3F Kar bat kiwei kinong yalam jongka seng UDP. Kini kinong yalam jongka UDP kilaya thoru ba ka parti menta kala sedang ban penklan biang ya ki jing trekam jongka nak menta ka jing penkre ya ka election sya ka yeng dorbar thau an jongka jela ka ban salong house nem arjar arpulai da ka baki lakmilen tiru ba ka UDP kan yo ban bat ya ulakam sensyar hapo ka jela. Ilong ki badon bok hadu kata-kata hangni ngidon iba don bok kimdet lalong MLA menchwa lalong MDC bro Henry walada ila syarem kenaru. Henry kata ke jing trekam nakaliang jungi. Hakani ke parti UDP ke jungi. Kadang yaine hadu kini gisngi ki por ki bamenta. Bagade ke jing elam lenti ke jungi. Bangi yo sakini kiwe ki rangba. Ki badan kata ke jing skem. Ha ke jing mut ke jing perkhat ke jungi. Badne hakani ke parti hadu kini gisngi ki puar ki pementa. Ka parti UDP kumla keren na kiri rangma mentan. Haus nem arhajar arpuar. Kam sadap arpusan snem. Ban ilayo ya kinongkit kam ki bathamai haga state level hiru ber away. Haga khatway terik jong ubenai September arhajar khat kendai. Lesi na pleng yupi pila banbu ke jingkeli balai bah hadian ke General Council agak khat kendai terik ubnai September arhajar khat kendai isam yo ban lait ban pelong ki jingelang i bopier ki district ban ki constituency bopier bat PTP nakadaw jong kani ke jing one land shop jong kadiga klam covid di nakaliang jongi nakaliang ke state level adu i president ibalakular Iki district bopier ban lait ban yo kejan ban activate ban penklan shushu ya kani ke parti jongi haki district bopier yim shimla ban le ya kata denrai menen ke singi ngani tu ipi nadap da jing skok men ke bakhrau ha menen ngiladon ke jing ya selo ke jing kren hapadeng ki nongilam juga state level hakba layadon lang president belong lampang jongka dorbar thauan ba med ba lingdo idon ba alan idon ba pol lingdo idon ba titus khan CM barim jo OCM ba thamai menta jongka THADC tingidon ba binduru hagjing shail adi bandan lang bat menen gasngi na ong iba alan ngan sakan mausa igasngi menen gasngi na menen gasngi ngilay kren ngilay tai nilai perkhat bah kumno ban penuan norbiang kumno ban penklan ni ke parti hakani ke jelah ke jongi haka khat khnai terik na thrai na kaliang jonga ba di ba alan ngin select stage west giant hills bagin yo ban activate ban penklan ya ke parti hangte west giant hills wa sosi ban ong ba hakani ke Ribhoi district ngimdon shu ki MLA ngimdon syu ki MDC hendai nganya tu ipi habang alat chani satai ban habang ayo ban selok bat babon ki rangba ki longkmi ki samla ki babon hi ngam ong le ta hakani ke Ribhoi district village West Khas Hills village Jana Hills village wan chate sharilum garo ki babon ba ki dangdon hadu banta ki nongkershan jong ke parti UDP hadu menta ban ani tu ipi hakini ke kendiap tayo balalet no
Kidon kiri orang ba na kani kari boy district lawan bani kendu ingi wilayah Songkai berki kidon kawai ke kenduan berkidon ru si kawai girang ba na kawai kenduan kiong Dr. Jemino ngikwa bani join no ban ke parti UDP ngabu kani ke cingkeli yaking ong balai pikwa bani join bat kani ke parti UDP ke jongi bentah kiong ba Jemino hot ngimdon kita ki MLA ngimdon ki MDC nang ni ripoi tambah kata ke jing smau it jong ki pat ba ya kani ke parti hadu menta menne kadang don riu kasing kara kaba haka ketin nong wei ngiyong ke politics hendai ki samla ki rangba ki longkmi haka ni kajuk ke pemerintah pada ke bakhamswa kisi smau thu bakla habaki wanra ya ketu ke jingong da ketin nong wei politics is the dirty game ka politics dalili kamde ka bajabo politician let's say mula bandai ka song hanga pi at kumau pun kemau i advisor jong pi ba don ku par sumere nga bantan kintin sing kintin rangba jong president barim jongi ba don ku par roy mangkwai hadwa rublai ila jukan teng ini kintin angai na preng kinong elam jungi ki kisi kemau ki dia habai si jong lada ki nong jiet kilong ki babam sap na ba arsap kumno pin ki lenti banyo kinong elam ki babet tika tika kamram jong ki samla ramba kilong kmi ban sapreng ini khana ka khubor saupat nong song snong hagidong ithan ki babiadon tika kamram gajonga ka jong pi banyai ban teteng kasiwan ko to jithai namar naman giransan kile election ya kan ya ka jur saju mi ka result sa penran namar beli la thom ko bo maspa tengah saya perkenal maju kren ban ngam jula ban klet la don kono ko por bangide ban penenkam naki kentin ke bakut kentin ke jong beli ngatrai kene ko di ke penenkam lasdang hagor kong ke badai lama ke cingjuai Barbar ban bu you play khmat kolom goden kam nga ni tu ha ga jim ga ala ram de ba perkhat na ko banta ka je de ba gaman sim ngam jen politics la ki kwa ban wat de ka history badan box bahwa kumno long kumno iman shwa ban hadit mangala join politics kibru ki sufla kumno badan box join politics ka jing tmo golong ban syakri hot nam ta gari ko gajat ban riu mde nam ta spa kan nam ko puram ba gi man ta simet mde la daga ne nam ta ban bok redu bano hadim la revolution ro i dan balai namar ba ka thong ji ko na ko da ban ai gi syakri na ko ta gari ko gajat ban riu hagalan ti ka ba day hagalan ti ka ba tip riu tip lai hagalan ti ka akor ba ka puram na ka ta ka daw sawadhi who shall despise the beginning of a small thing habaki kon Israel kila deiban teipat ya kenro jong ke Jerusalem haba shabar mdei bedan hashnong mdei pokari le jong shabar jong ke Israel la sharing rau shabar jong ke Israel ande haba kala deiban le pai pat ban teiban ke kenro jong ka baro kibreu kia ken ben ken po iki hatokala saban wong gata kini kile yu Hashnamur kimdan syu, hari lejong kimdan syu, kayen gasem kimdan syu, hana kini kau menteipan, ya kekenrok ke belah tua. Henry kekentin kau ba, who shall despise the beginning of a small thing? Why when you pay nyai kajing sedang ibarat? Kano kadeben don kajing sedang, lagalong hagan kano kurkamro, ni bengelayat hagini kipon mata lajan sipos namo. Bagen disige, nyem don syu kano mikmat. Na mde na riboy rengamot na ka parti UDP ngem dan syo la galong ha ka state legislative assembly lani hawat hapo ka council ro kala de shisha ka por ka ba ka ba tan yengi la ngin perkhat ta ka ba ta ka je de ha ka ni ka ka lombre ban bre ko perthai la ne ban ya skam na jar ban ya ri no mo na mar ki bre ki perkhat ba ka UDP kamlar syo kamno kini ki bre ki perkhat Watang way no may kamat tang iti sponsor ki medan syo. Tenray nga aingo yo play. Ngangit bagay kajing pansya kajing pansuto kabawan nga jirong kamday nang ikibreo.